Kaski kerpan ya tinom sendor jom kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Fi kani kadon ar kompi, mentapa kino hikai kiyo ikabor, kidon no hikai kila punun kampalat ikabor. Kila bon pala ki komplain, kila bon pala ki kena, kila poisa ka benta ka ba. Kala kta ya ka koi ka kia jungi, war kala kta wat ya ki jumut jung perhat ki jungki. Jadi let's say kita beriu syampang jong ke Indonesia naduk sarkar India ki omba Malaysia ban penukam stick. Marlabun wat mana kan ni baki akang ru dangdon ki jingja pi ki dangbun ki jingja ki basosi. Henry ngasngoba lagadon ke jingye trilang ki kme ki pa haba ngim penukam fi udien. Tekan biang bar ki noi kai. Hera ki kme ki pa pat bar kim sha shu ban penukam mo udien ken sim kabula ki no kai ki khamle khendiat subu ki le khendiat kai ke ba kim sui hap kam nan kam e ken ban dali mare man ai FIR ya keren ba ki bor ki ba penya chen to kai ke daw dayet wat susania ngayo bon ki input mentaro ki dan ki ba ki kme ki pa ki la si ai man palat ya ki kon ki le life for haki school mata bon ki school nganum ja kerteng marga ngadiru urang masong ngai i de ki uniform school ki wan ki jaka ki ba kendong ki school ki ba standar ki bangiong kita ki standard school ngai pemlaban ong e hi ki dong song ru ki don ki kap ki kim ngai ki yang situ ki don ki ba wat u drugs ru ki penyat ki yon ni drugs ru ki kelas school mata tambah bon ki school ki hush up marble kin complain si kimi paru kin ong ai ka proof kabu jinge ya ki nong punya school kata dia we punya school masa kalau na syong ruji na yang ru kendo marbe ki kimi pakin num sultanat ba pin alej kanu no ko bat ban alej ba kile ita ki kam kamburi mo myo te tina utu khuna la ne ka khna ki ban post school ki bolong palat ki multiplying ki kai sai tu ki we dem tu kasaroi ka kloi ka jingroi ka jing sriu tina kada menta ki school ki bon ka don sya ka jing ban sim action ban le ke beri ban le hap ar sin hap perkat kinong pergi bor punya school ke tenai wala kataru ngair di hinga ke mong ngilayai ni kam sto ba hoi ngilayai ke por pen kam ding makin ayai ni ke por pen kam ding sum sya syu tenai ngasmo ba ka syong ru hap hi kenu ni je ka syong kum nu ngile mengi kinoi kai de nginum dei ban se sto stu ngi di ban dei be bau kun kena udi banyono hawan sya school ni hap nang kapbu nak banong nong hikai le ka ba ba man ta ne ka ju untan mar kadon ke jing tunjuk ka ba krawi kinu hikai hoi ke kabon kam tam kim ni ban snogrem la da ki sha samon sha school ki khot mo ya ki kimi pa kim ni snogrem mar teng teng la ki le da kai ki khot ha ki khot kim khot pa ba ki khot tangi ti we argon kimi pa ki ku yang tu ki khot ki management ki le kata kador ban pe ban seneng ban crown ni hari ki dan pat ki react ki susi ya kata ki dan kem kitaro ki persang banyadaru teng ki no kai pada itu iba lab itu hakmat ka management panel ni hakmat principal isem jinge te hado ha point out suno ni ki bambi point out te ki dan ki kimi papan ni dang hikai mensua kitang sutip bala ki wanra dauding ni yang kon bopo kelas ki kimi pa ngalalap kum ketaro kum no hikai hado kata kapensuk ini marpe ki kwa bagi kun ki di bandang menstat kim ai mon ki di badan ki wanra do di kon bom pokla bakile amta hado kata ki tang sin complain ki ma ban khot meeting lawan ra do di swag la buri ki la se hang tu ki bom te kata le ni menta de kalong ngi ki no hikai ngim ban ne issue ya kata tang sukta ki tang IF ak mi langat te ne ki no hikai te ki haban salak ma kumno ban punya tawala kedon kata kum kata ding pingkiang rekin kediwan find out ways and means kumno ban tackle ya kan ka problem pada kan tidak bilong no hikai hi but habaki meng haban simru habaki pai so boleh kenyo ya kita ki jengmut kumno ban tackle pada ki jenge ke baki ki yo kendo ni ka por kamai ka besuk Kaski kerpan ya tinom sendor jom kalawai jinglen labi juvki ban kelep nyimdai